Kublai ya pi baro asachi sen ngap diang subha ya pi hakani ka puli khubor ngap shupang balada ka dikesen ka bani kong ya pi hakani ka channel ka jongi tesngu bha parlok banai ka jingkershan ka jong pi da ka ba pi like pi share but subscribe ru ya kani ka channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong pi ki katto kadni ki khubor kat kum na ki kot khubor ka jing pati kam ya ki menteri sarkar MDA but hi katnat NPP ya katnat bakongsan Shri Conrad K. Sangma, Cabinet Affairs Department, Finance Department, Forest and Environment Department, Home Political Department, Planning, Investment Promotion and Sustainable Development Department, Mining and Geology Department, Election Department, Personnel and AR Department, Program Implementation and Evaluation Department, Information Technology and Communication Department, and any portfolio not allowed to any others ministers. Shri Preston Tansong Deputy Chief Minister, Home Police Department, Public Works Department R, Public Works Department B, District Council Affairs Department, and Parliamentary Affairs Department. Shri Sngew Bhalang Takhar Deputy Chief Minister, Urban Affairs Department, Transport Department, Commerce and Industries Department, and Department of Prison and Correctional Service. Shri Alexander Lalu Hek Minister, Animal Husbandry and Veterinary Department, Fisheries Department, Printing and Stationery Department, and Secretarial Administration Department. Dr. Mazel Amperin Lingdo Minister, Health and Family Welfare Department, Law Department, Information and Public Relation Department, and Agriculture and Farmers Welfare Department. Shri Paul Lingdo Minister, Social Welfare Department, Tourism Department, Art and Culture Department, and Textile Department. Shri Comingwan Omban Minister, Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department, Water Resource Department, Home Civil Defense and Home Guard Department, Cooperation Department. Shri Abu Tahir Mondal Minister, Power Department, Community and Rural Development Department, Taxation Department. Shri Karman Shala Minister, Excise Department, Revenue and Disaster Management Department, Legal Metrology Department, and Home Passport Department. Shri Marcos N. Marak Minister, Public Health Engineering Department, Housing Department, Soil and Water Conservation Department. Shri Rakaman A. Sangma Minister, Education Department, General Administration Department, Border Areas Development Department. Shri Shakler Wajri Minister, Sport and Youth Affairs Department, Labours Department, Registration and Stamp Department. Ki khubor bamtakasi ka khatwai tarik uluber arhajar arphulai bamdo kading ye santali ki dukan hashnong sakwang makurwat leber shpau tarik kading ka bakalang baha hakamit chiteng senya kala bamdo ya santali ki dukan hakashnong sakwang Southwest Khasi Hill District bat kajing julor baro kala kot shaki phau laktingka katkum katalong khubor balayolum layatho bakate kajing ja kala ja hakat mit chiteng senya jong kashpau tarik mentau benai kumba khat ar chiteng ye haka bakading kala yo bam shnyam ya kitei ki dukan Deitat lingba ka jingwan poikloi ka kali pelebding na mokorwat sala bantem no ya kading haswa bakan pur sakibai pat ki dukan ki badan marjan katei ka dukan ka bala syabam hakading ki kentup ya artali ki dukan sya bat lai tali ki dukan de marbam ki badai trai de ikong ridalen lingkhoi ikong yawan hun ramset ikong pimulen wartde kong drip wartde bat ikong bonlina kharjarin shusho ki tulong khubor ki athu baya ka daw jong ka jingplo ki tei ki dukan hadu banta om parla bantep bat katei ka jaka kadai ha ka jaka yau habayakran bat umentri kashnong sakwang ulaya thu ba ka jinglut baro kalakot shaki phau laktingka sakani ka bai pat ka khubor thangding ya ka ïing urong ba shnong barem karembai shillong shphotarik uluber haka phratrik uluber haka por shphau sau pusan por met kladan ka jingthang ya ka wei ka ïing jong urong ba shnong barem jong ka shnong rembai ubashong ba sa haramba yaw pinsin East Jante Hill District hakiri runar ki batmu ban shem ya ka jingem bat pendu ya ki jingdan jingem habaya dei bat kani ka jingja ki pat ba nong shong shnong kila yo kem yo wei ubre uba kerteng uba dei shem o lamurong khon jong uba dei ju ba kharna yor nakashnong remba shin rang shakhan kat ba udang aiding kat ba ki porlok jong u kila yo ban phet no namar ka jingdum jong kamiet shushu la subaru ba uba hai salon takhar uba trei ha MECL control room ulayadan ktilang ha kani ka kam namar ula pelip ya ka boarding electric haswa ba kani ka yengan sha thang hakabaya dei bat kani ka jingja ki pulat kila register mukadduma ha clearat PS case number khatphra lai arhajar arphulai US Chispa arphobi Laispa anyau Sauspa arphnyo
sauspa lai pun riu, sanspa an riu, lai pusau IPC. Susu la penlong kacing toket ban lap ye ki wei pat ki badan ketiha kani ka kam lunar. Badhado menta ki pulit ki layo kem ye ki khadwei ngot ki wei pat ki badan ketiha kani ka kam. Na pedeng kini ki khadwei ngot lai ngot ki dei ki batrai ha MEECL ki balai arab ye kini ki runar da ka papelip ya ka boarding ha ka shnong rembai. Kini ki khadwei ngot ki bala syakem ki long udeshim o la murong arpun riusnem, u bakstad khar lai pu arsnem, u chermi dekhar arpu laisnem, u emdorlang nong tudu lai pusansnem, u emerson dekhar arpusansnem, u roylang dekhar lai pun riusnem, u henry shangpung lai pu arsnem, u tenda lingdo lai pun riusnem bat ki lai ngot ki batrai ha MEECL ki long, u hei salon dekhar lai pu laisnem, Ilios wanyang sau posnem, bat u rishat lang bare lai pu waisnem. Sa kani ka weipat, KEMDING KYNSAN KA TROK hasang Bangla, nongpo ishpotrik ulber. Hinden ka miet haka por khat arbaji ei ka wei ka trok ket marbam bat ket tiardon kam kabadan yo number AS khat wei DC lai pulai san pulai kala KEMDING KYNSAN haka por bakala apoi haka benta jong kashnong sang Bangla hari boy kata hadin bakala mi na Guwahati shishelong. Ya kate katrok lanya do Samsul Islam tapadar na asam bat kadei katrok kabakit ata ki amul ki umpnyang ki area lembat ki wei. Kala KEMDING KYNSAN ha bakala poi ha kate kejaka bat la kadau jong kate kejing KEMDING laong bakadei na kajing thut jong ki wayar ha po kate ka kali namar ningkong kala stang ban KEMDING ha ka benta jong ka engine ba hadin katapat kating kala pur sabaro ki benta jong ka kali. Nakai ka bala yo I ka long babaro ki tiar ki batha papo ka te ka kali ki la ingkhong hikat but omdan shu watang ka wei ru ka tiar ka balong ban penan kam namar bakila shabam do ha ka ding ka baklang isher khai bha ki pulit pelip ding na nongpo kilalit marmar sa katika jaka na ka banta bantem ya ka ding henry kimla ban le ei ne ban pelat ki te ki tiar hapo katika kali na ka jing ingkhong katika ding kala ne hadu menta kasngi bat kala pelong biang ki pulit pelip ding bakilit biang sa sisen ban pelip ya katika ding hapo katika kali hakabayade bat katika jingja kamsham lawan ra kanu ka jingja bas ngusi ne man sau breu hakabawat unong nya bat unong bot jong katika kali ru kilalat phet klam da man sau ai ru em henry ka jingjulor ha katika jingplu katika kali le se kalakot shakilak tingka namar katika kali ka kit ye kitiar ki bakham ramdor Kublai shibun ye pibaro ki bal ai ka jingkershan ngi na ka por wala dangi dang dan hapadeng ki jingduna ki babun